Dang jan shushu kalenti ya Rodri, banlek panya so siya ka klub Barcelona. Kadba ka Arsenal kalkut ka jingpo asniu, ya Vinicius Junior. Bat day la siya kasi kan sade ka jingil ka jong ka Shillong la jong, bat kumjuru ka jingil ka jong ka North East United, ha ka jingil ka jong ka Duran.com. Te hoy perlo habangi pa na kaling jong ka Shillong la jong. La siya kasi ka Pratrik kan sade ka jingil ka ba Arya ka, ha ka group stage. Kabakan sahabat nikun Persya, ia ke Mumbai FC. Kabaya kan ka jingil ka ansel ka JN Stadium, haka puar sau baje janmin. Hoi kan ka jingil ka kan sadai ka jingil ka badan Kampha, ia ke Shillong Lajong. Namar menta de kelang sning ka balatam shiponnya ka, haka mi iking pon. Syuk namar bahaka jingil ka bakadu jongka, kan sadai Persya, ia kelang sning. Kabakan ka jingil ka ru kan sadai ka jingil ka, kaban sa shim yakaray, hapadeng kini ki artli kitim. Kadba habangi pay nakalang ka North East United ro, la shahi ka Pratrik, kan sadai ka jingil ka ba Arya ka ha ka group stage, kaba kan sa habani kun Persya, ya ka Karbi Anglong. Kaba ya kan ka jingil ka ansel ka ha Indira Gandhi Athletic Stadium, ha ka por nyobaje janmin. Kaba kan ka jingil ka ro kadehi ka jingil ka badon kam, ya ka North East United, namar baka last game ka jongka kan sadi Persya ya ka FC1. Barhoy perlo ha ka jingil ka jongka Duran.com hi tang prateli ki tim ki banla ban qualify siya ka quarter final ka ban ruteli na ki top team kin yo ban qualify direct siya ka quarter final bat arteli pat ki tim kin jet na kita ki tim ki ba bestam ki bawan ha ka kerdan ka baar shu hang no pinla ban pe ya kini ki jingil ka jongka Duran.com. Haka mobile jong pi pila aban download ya Sony Live na Play Store. Bat ba uneu apps udan kam ya ka subscription. Kat ba haka TV pat pila aban page lang ba haki Sony Sport Network. Bat hoy perlok manta habangi phai na kaleng jong Rodri. Rodri manta lai thu ba unanang jan shu ban lek pan yaso. Siya ka klub Barcelona. Adin ba ka Barcelona bat mau. Kilay manjur ya ka kandon shimet ka jong u. Bat ba manta sa satang ka jingikren. Hapadeng ke Barcelona bat ke Manchester City. Kadba habangi phai na kaleng jong Vinicius Junior bat. Manta ke Arsenal kalkut no ke jingpo snew ya Winnie. Namar manta lai thu ba Vinicius Junior. Ulpoy siya ka jingi manjur ma ubat ke Real Madrid. Ba un penjalan ya ke kontrak ke jong ubat ke Real Madrid. Hadu nrusnem. Kaban sekut hadu usnem arjar live PR. Kublay shibun. Wanam klet ban subscribe. But press your bell icon nakabanta ki update thamai.